khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ka jingpynsangeh noh ka Shad Sajer Committee da ka Elaka Nongpoh ïa ka jingleh niam shad sajer na ka liang ka Dorbar Raid Nongpoh, mynta ka la pynkhreh shait shait ban pynlong pat ïa kane ka jingleh niam shad sajer ha ka 30 tarik u Lber ha u Lum Wartoh, ïa ba la ju tip kum u Lum Knia, kum shi bynta ban pynim biang ïa kane ka jingleh niam hadien 30 snem tam. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Linus Lyngdoh, u Lyngdoh jong ka Raid Nongpoh, u la ïathuh ba kane ka jingleh niam shad sajer ka dei kum ka jingainguh sha U Blei Nongbuh Nongthaw halor ki jingkyrkhu kyrdoh ki jong u, la ki long ha ka jingthung jingtep ïa ki khun ki hajar ha kine ki snem baroh shi snem. U Bah Linus u la ïathuh ruh ba kane kan dei ka sien kaba nyngkong ba ka Raid Nongpoh kan pynlong biang ïa kane ka jingleh niam hadien 30 snem tam ba khlem pynlong shuh, bad kane ka dei ka jingleh niam kaba kyrpang jong ki khun ki hajar ka Raid Nongpoh naduh hyndai hynthai. U la ong ruh kumba kane kan dei ka sien kaba nyngkong, ki don shibun ki jingeh kiba kum ki nongïalam ki ïakynduh. Hynrei wat hapdeng kita ki jingeh ruh ki la rai ban ïaid beit shaphrang ban pynkhie im biang ïa kane ka jingleh niam. U la ong ruh ba ha kine ki sngi ki khun samla bad ki paidbah ki la sdang ban klet ïa kane ka jingleh niam kaba kyrpang jong ka Raid Nongpoh. Kumta kum ki nongïalam jong ka Raid ki la sngew dei bad ibit ban pynkhie im biang ïa kane ka riti ka dustur tynrai, da kaba ong ba lada im ka riti ka dustur, ka jaitbynriew ruh ka im. Te bad ki thri mar lah de ban ong ki prek ki ban sah mar lah de. Ki ksat. Tip wan perform ma, marwan uma. Sensi se. Oho. Jadi ban Style mo ba narin. Khublei ïa phi baroh. Mynta ngi don hangne halor jong u lum Wartoh. Ka jingdon jong ngi halor jong une u lum Wartoh mynta ka sngi ka dei kum ka jingpynkhreh na ka bynta ka jingshad sajer kaba ka Raid Nongpoh kan pynlong ha ka 30 tarik bnai March 2024. Kane ka shad sajer ka dei kum kawei na jingleh niam ainguh, ka jingainguh ïa U Trai Kynrad, ïa U Blei Nongthaw, lyngba jingkyrkhu ka jong u ïa ki jingthung jingtep kiba kum ki nongrep ïa thung ki tep ki la ïoh ha u snem hi baroh shi snem. Te la ïoh ïa kane ka sajer kaba mut ba ki la jer ïa baroh ki jingthung kum u soh nyngkong, ki wan ban rah ban ainguh ïa uta U Blei Nongthaw lyngba kane ka niam, ka jingleh niam sajer. Te ha kane ka sajer kaban long mynta ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngin pynlong hadien ka jingsangeh noh kumba 30 snem mynshuwa. Te Te mynta ka dei sa shisien pat ngi sdang, ngi kwah hi ban pynim na ka liang ka Raid Nongpoh, namar balei ba kane ka dei ka nongrim ba kumjuh ka por ka dei ka tynrai jong ka Raid Nongpoh jong ngi baroh kawei. Te namar ba ha kine ki sngi ki khun samla bad ki paidbah ki la sdang ban klet ïa kane ka sajer. Te ngi shim ïa kane ka sienjam wat la ka long kaba eh ban sdang biang na kaba sdang, hynrei ngin pyrshang katba lah. Namar balei, haba ka im ka jinglehniam, ka culture, kumta ka jaitbynriew jong ngi ruh ka im. Te ha kane ka por na ka liang jong ka Dorbar Raid Nongpoh sa shisien ka ïakhot ka ïawer ïa baroh ki paidbah nongshong shnong kiba hapoh ka raid, kumjuh kiba na shabar jong ka Raid Nongpoh ruh, ba phin ïa wan ban pynshngaiñ ban ai mynsiem lem ha katei ka sngi. Namar ha katei ka sngi ngin ïoh ka jingïawan ïashim bynta na kiwei ki raid ruh, kum ka Raid Nongkhrah, ka Raid Nonglyngdoh, ka Raid Sohkhwai bad kiwei kiwei. Ha katei ka sngi kan don kita ki cultural dance ne traditional dance na lai saw tylli ki raid. Kin don ruh katto katne ki program jinglehkai kaba ngi la buh khnang na bynta ki baroh ki shnong kiba hap ha ka Raid Nongpoh. Kan don ka jingïatan tyllai mo, 10 ngut na kawei ka shnong. Bad ngin ai hi da ka buskit kaba 5000 tyngka ïa ki nongjop. Bad kumjuh kan don ruh kum kata ka jingleh traditional jinglehkai kum ka jingïakiew siej ba ha kata ka sngi ngi la pynkhreh na liang jong ka raid. Te kumta sa shisien pat nga ïawer ïa phi baroh ki paidbah ban ïa wan ban shim bynta bad kumjuh ban ai mynsiem na bynta ka jong ngi. Ngi sngew ban ai khublei ïa baroh kiba don bynta shalyndet jong kane ka jingpynkhreh jong ngi ïa kane ka sajer. Da lade hi ngin ym lah ban leh kat kane, hynrei lyngba ka jingkyrshan jong phi kiba nadien, kiba nakhmat, da ka jingai ka jong phi kumjuh, da ka bor, da ka jinglah jong phi baroh phi la kyrshan. Ngi ai ban seng ka khubor sngewnguh ïa phi baroh kiba la kyrshan na bynta ka jong ngi. Khublei shibun.